Katkum ka tyllong khubor, uwei na kiba sdang nyngkong ban tied ïa u Raja Raghuvanshi u dei u Anand Kurmi, uba la shah kem mynta bad sa pynbud sa kiwei kiba ïadon lai ngut. Ka dak mong jong u Raja ka dei nadien bad na ka bynta shakhmat jong ka khlieh jong u, nalor kiwei ki bynta jong ka met. Katkum ka post mortem, ki pulit ka Meghalaya ka ïoh tam ruh ïa ka wait na jan ba lap ïa ka met u Raja ha Ariangrit, ka thaiñ Weisawdong, ha ka 3 tarik u Jylliew, kaba la suba jur ba la pyndonkam ban pynïap ïa u. Ki don lai ngut kiba hiar thma ïa u Raja, kiba kynthup ïa u Akash Rajput bad u Bishal Singh Chauhan, nalor u Anand Kurmi. Kine ki dei na Indore, Madhya Pradesh. Ïa kane ka kam la suba jur ba dei lyngba ka jingpynkhreh bad ka jingïasngewbuit u samla rieh ka Sonam, u Raj Kushwaha. Katba ka Sonam Raghuvanshi kaba da 4 snem ka rta ka shah kem hadien ba la leit ban aiti ha ki pulit ka Ghazipur ha Uttar Pradesh. San ngut ki briew ki la shah kem halor kane ka jingkynnoh don kti ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi ha ka thaiñ Sohra. Ki pulit Meghalaya ki la kem ïa ki na Madhya Pradesh bad na Uttar Pradesh ryngkat ki pulit jong katei ka jylla. Kiba la shah kem ki dei ba tip kyrteng kum u Akash Rajput, 19 snem, na Lalipur ka Uttar Pradesh, u Bishal Singh Chauhan, 22 snem, na Indore, u Raj Kushwaha, 22 snem, na Indore, u Anand Kumari, 23 snem, na Indore, Madhya Pradesh. Ïa ka met u Raja lap na shiteng rit hajan ka parking ka Weisawdong ha ka 2 tarik u Jylliew hadien 11 sngi ba la jah klep naduh ka 23 tarik u Jymmang. Katba ka Sonam Raghuvanshi kaba 24 snem ka rta ka la shah kem hadien ba ka leit ban aiti ha ki pulit ha Ghazipur ha Uttar Pradesh, kaba la long 17 sngi ba ka la jah rngai naduh katei ka por.